Te paralok, kane ka dei na bynta jong ki paralok rawon, kan sa don ka jingïakob khwai dohkha kaba la pynlong ha ka pung jong u Edwin Lyngdoh, ba la pynïaid da ka Ri Jaintia Pang Owner Fishing Organization. Ka jaka dei ha Thadmuthlong A, West Jaintia Hills District. Ka dor jong ka tiket 2500 shi rynbiang khwai. Bad ka tarik ban pynlehkai ïa kane ka jingïakob khwai dohkha dei ha ka 20 tarik bnai ba 9, 2025. Ka por kan dei naduh ka 9 baje mynstep haduh 3 baje janmiet. Ki prize ki long kumne. Ba ïoh nyngkong un ïoh 10 lak tyngka, ba ïoh ba ar un ïoh 10 lak, ba ïoh ba lai un ïoh 10 lak, ba ïoh ba saw un ïoh 3 lak, ba ïoh ba san un ïoh 1,50,000, ba ïoh ba hynriew 1 lak, ba hynñiew 1 lak, ba phra 1 lak, ba khyndai 1 lak, ba 10 1 lak, ba 11 1 lak, ba 12 1 lak, ba 13 1 lak, ba 14 ruh 1 lak, ba 15 ruh 1 lak, 16 1 lak, 17 1 lak, haduh 20 1 lak 1 lak. Bad 21 pat un ïoh 30,000, 22 un ïoh 20,000. Bad ki consolation prize kin long kumne, 10,000, 10 tylli. Ka mut 10,000 tyngka marwei haduh 10 ngut ki briew kin ïoh ïa kane ka consolation prize. Bad halor ka jingïakob khwai dohkha kan sa don ruh sa ka jingpynlehkai ïa ka lucky draw. Ka dor jong ka tiket jong ka lucky draw dei 300 tyngka shi tiket. Lada phi shim ar tylli ki tiket phin ïoh 500 tyngka. Ka prize ki long kumne. Ba ïoh nyngkong un ïoh 4 lak tyngka, ba ïoh ba ar 1 lak tyngka, ba ïoh ba lai 30,000 tyngka, ba ïoh ba saw 10,000 tyngka. Ym ai booking, ngin ai tang ïa kito kiba siew cash ne online payment. Nalor ki dohkha barim kiba bun, yn theh thymmai haduh 15 kwintal ha ka 10 tarik jong u bnai ba 9, 2025 ha ka por 3 baje janmiet. Tang kawei ka pung. Ka por ban buh jaka dei 12 baje por shiteng sngi da u siej ne u rynbiang khwai ha ka 19 tarik bnai ba 9, 2025. Yn dih tiket naduh ka 19 tarik bnai ba 9, 2025 por 1 baje shiteng sngi. Ka jingïajngai uwei na uwei u rawon kan long 13 inchi. Ym shah ban die kino kino ki jait jingbam, lait noh tang ki tiar khwai bad ki bam khwai. Te na bynta ki jingtip kiba kham bniah phi lah ban call ha ine i number. Kawei dei 9366065272, sa kawei pat dei 7005699286, sa kawei 9615549184.